Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki perlok menta kasngi hapo ka jinglong jingelam jong chief minister jong ngidon ya kan review meeting ngilai discuss pun ki badai bat ka jingkeu jong kan ka covid-19 hang ne hapo ka jela meglaya jongi ban ngai kwa ban pentip ba menta kasngi ka kes kapoi hadu sispa khandai phu artli but ka active cases ko total kapoi 6000 arphuai menta kasngi ngilai sim ya karai haka review meeting hapo ka jinglam jogi chief minister badon burom jongi baki barung siapo ka jela megla jongi nangne syakmat kidon kam ban lek ya ka RT-PCR test kinu ki barung siapo ka jela jongi ngin sim da ka RT-PCR test om desu da ka RAT baru sekata ngi consider yekini kibriu bawan napo north eastern state ban bakin le da ka RAT ten rei mentang la sim karai ba ngin yaj be da ka RT-PCR test but habadin ming la sim napo ka entry point ya ka RT-PCR collection ngin pa yaki sala ki jong ki jaka ka bagi syong kisa in isolation hadu banyo ya report laki long negatif neki long positif then ya kajing betha ka bakham benia nakaliang jong ka health department kan sa issue ya kita ki concern ki bawan siapo ka jela ka jong ni kata kadai ka benta ka banungkong ka bangakwa ban pentip ya karai ka bangisip menta ka janmit ha ka review meeting ka jong ni ka baar ka bangakwa banyathu da ka basyai hang ni kani ka trend kalong ka pasniu hadu kata-kata kai ka bangakwa ban on kani ka por kalong ba ki pajba no snong jong jalam megala ka kis ka babun kalong menta hapo ka Shillong agglomeration area tika ka bangakerpat nakaliang jong ka sarkar kalong bakitu ki basukwa banwan don kam si Shillong naki daw la say ki bom da don kam ki basukwa banwan kai lene banwan ya kendu ya ki baying ki basem lene ki lok ya ki jor ki bom da don kam ka advice jong ina ka sarkar menta kalong bas ngeu ba ban numwan si Shillong namar ka kes kanang keu nakawe kasngi syakawe kasngi kata kadi ka mga kwa ban pentip ban kerpat nakaliang jong ka sarkar bakin skau ba ban kongu iya kane kijing betha jong ni nakaliang ka sarkar khnang bakan like kijing spread jong uneu khnang jingpang uba sirkai hadu kata-kata ka rai ka bengisim ka baar menta kasngi ha ka review meeting kalong ba kitu turis ki jaka jengok kai keleng-keleng ki badon hapo ka East Khasi district ki jongi ngin khang no shwa hadu ka lai phutrik jong udi ubnai April ngin khang no shwa hadu ka lai phutrik jong uni ubnai April kawe karai ka bagi sim menta kaski sa kawe pat karai ka bagi sim menta kaski menta ka janmit aka review meeting kalong ba ki colleges ki badon hapo Shillong agglomeration hapo Shillong barokawai ngilarai ban khang no shuang hadu kalai terik jong uni ubnai me ar hajar ar poway like no kitu ki college ki badon kanika examination center ya kita ngin ailat bakin pendep ya ke exam ke jongki nangta shushu ka online classes ha kitu ki colleges ki bangi ongin khang menta kan yaj ko majulong but umdai tangata ki nong hikai ki lecturers ki teachers kin attend ya ka duty joki kum bajulong normal ha kiski ki baladep kawai pat karai ka bangi sim na kaliang ko sarkar kolong bakitu ki gyms ki jakai le kai ki jaka kapsnyu nang ta ki cinema hall nang ta ki swimming pools nang ta ki bar hapo ki
hotel ne ke restoran ki baper ngin khang no shwa nadu ka arphuloi olaitrik jong uni ubenai menta hadu ka lai photrik jong uni ubenai ubam menta kawai pat karai ke bengisim menta kasngi haka review meeting ke sarkar kala sim ya karai karai bayak itu kidukan kibal ke bengi ong ki non essential shops kidukan ki bomdei yaki tiar gitar ki bangi.com man kesngi ke bengi ong ki essential shops ngila sim ya karai banadu ka arphulotrik jong uni ubenai hadu ka artrik jong ubenai mi ngin khang shwa yaki barok nadu ka arphulotrik hadu ka artrik jong ubenai mi ngin khang shwa yaki niki non essential shops hang ni hapo shalong barok kawai nangta kawai pat ka bengi simru karai menta kasngi kolong ba ya ka attendance jong kinong tray sarkar ha ki department ki baper menta ngi penhiar nakasis pa persen sya kalai pulai persen kita girai ki bengisim menta ka janmit bat ka sarkar ka simru ya kawai ka jingkerpat ka bakerpak na benta ki nong snong jong jela borok kawai bakin ngau bah ban ya trelang bat ka health department hakaba ka vaccination drive nang ne sekmat ngikwa ban penyait state kan bala kenang ba kan long singan bat kan long safe ya ki pai ba nong snong jong gejela jongi barokawai ngide kerpat bat ngida penbor ya iwei pa iwei nong snong ki bampat a ya ka vaccination ya ke bampat le ya ke vaksin bakin ngau ba ban le haki jaka haki center ki ba kasorkat kalabu bakin yo ya ledi ya ke injection kumbalaptha nakaliang jong ka health department